Khublei shibun phi paralok baroh kiba ju peit pyrshah kane ka channel Mawbynna. Te mynta nga wanrah sha phi shaphang ka jingïakob khwai dohkha lane ka khwai khabam. Te mynta nga wanrah sha phi ïa kane kawei ka jingïakob khwai dohkha kaba dei hapoh ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng. Te kane ka jingïakob khwai khabam ka dei ba la pynïaid da i Bah L Marwein bad Bah Lih B Kharjahrin. Ka dei ha ka 15 tarik mynta u bnai hi September 2022. Ka jaka ka dei Mawkhlam Nongpyndeng hajan skul JNV. Ka por khwai ka dei ban sdang naduh 8:30 mynstep haduh 2:30 janmiet. Te ka dor tiket ka dei 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ka jingai sngewbha ngin ïa peit noh. Kaba nyngkong ka dei 70,000 tyngka, kaba ar ka dei 50,000 tyngka, kaba lai ka dei 20,000 tyngka, kaba saw ka dei 10,000 tyngka, bad kaba san ka dei 10,000 tyngka. Te ngin ïa peit sa ïa kane ka consolation prize 40 tylli. Te ka group A ka dei 10 tylli ka long 1200 tyngka. Te ka group B 10 tylli ka long 1100 tyngka. Ka group C 10 tylli 1000 tyngka bad ka group D 10 tylli 800 tyngka. Te paidbah baroh lane ki paralok rawan kiba phim lah ban leit shano shano ha katei ka sngi 15 tarik, sngewbha leit sha katei ka jingïakob khwai kaba dei ha Nongpyndeng kaba jan bha napoh Nongstoiñ. Te sa ai 500 tyngka namar ba ki prize ki long kiba biang, phin ïoh 70,000 tyngka, 50,000 tyngka bad 20,000 tyngka. Te ngin ïa peit noh sa ïa kane ka lucky draw. Ka lucky draw ka dei ka tiket 100 tyngka, phin ïoh ïa ka Maruti car. Tharai kane ka Maruti car ruh ka dei kaba long second hand, kam dei kaba thymmai. Te kaba ar ka dei 10,000 tyngka bad kaba lai 5,000 tyngka. Nalor ki dohkha rim, yn theh dohkha thymmai ha ka 6 tarik September 2022, 2 kwintal tam ha ka por janmiet. Yn shim jingthew ïa baroh i jait dohkha, ym shah ban sa jingbam ym pat dei ka por. Por ban rung ha pung ka long 4 baje mynstep. Yn don ruh ki nongdie bad ki dei jingbam ha katei ka sngi. Te paralok rawan baroh kiba lap bad kibym lah ban leit sha ki competition kiba heh, sngewbha leit ha katei ka sngi kaba dei tang 500 tyngka phi lah ban ïoh 70,000 tyngka. Te sa don bok baroh ki paralok rawan sa leit ha katei ka sngi ha ka shnong Nongpyndeng kaba dei hajan skul JNV. Te sa leit khnang katei ka sngi, ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi bad don bok phi sa ïoh ïa ka 70 tyngka khnang ba phin ïoh kheng ruh ban leit sha kiwei ki competition kiba heh. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.